Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Karai kam ngisimbiang menta kajanmit na kaliang jong ka sorkar. Kalong ba ngim banse bansim ya kan karai. Hakwaya day bat kini ki entry points ki bangilibu. Hakeleng ki benta jong ka jelam ikla jongi. Bat kata kalong ba ka entry points. Jong ka bernihat ka baar ka rata syara. Kabalai kabajeng duba, kabasau katikir kila, kabasan kamir jumla, bat kabahan riu ka halidekans, ngin kang nadu ka arpo lai tarik siteng mit, lane pila banong arpo sau tarik menstep, bat kani kejing kang kan kut, hadu ka lai po wei tarik, jong une ubnai Julai, arpo. But hakane ke jingkang jongi ya ka entry points kabangin pelaj kalong ya ki emergency services kum ki medical services ki essential commodities but kumju ki transit movement jong ki kali ki bawan na Assam but ki balik ru sya Assam. Kane kapelong yang i kesorkar bangin sim ya kene karai kalong hadin bangi yoi ya ki bapli kene ki front liner ki batrei mid batsngi hakine kin reuteli ki checkpoints leni ki entry points ngiyoi baki du tia ki du dem batru don napdeng jongki ki bayo ya ka jingpang ka jing sitom lada mdei yau COVID-19 ru te hakijing long brio kila long exhausted kila taj balat te nakar kadau ke sorkar ka sim ya ka negarai bangim banse ban khang no shwa ya ka jingrung jong ki brio nadu ka siteng mit ka arpulai terik hadu ka siteng mit jong ka lai phoi terik jong uneu benai Julai arpo. But kane nga kwa ban pentip ya pi la ban don sibun ki bapli ke ban ya kendu ya ke jing ten rengi pentip lepa mentangi opor hadu sitayau tam ba pin sngau ba nakaliang jong pi ki media pin pentip kenang bakitu ki breu ki kon samla leni ki bahayeng ki basem jongi ki bamut ban wan pai na ki wei pat ki jela jong kari India barok kawei bakin ngau bah ban sange shua ban wan nadu ka siteng mit ka arpulai terik hadu ka siteng mit jong ka lai phoi terik uneu benai kani ka jingle ka jungi kalong ba ha ka ju kapor ngi prepare ru menta ban shift no ya ka tu ka entry point jong ka te ka bernihat ha ka bengin warna no shani sajan jong katuke jingking berni namar bakadon ka objection na kaliang jong ka sorkar Assam ru kabab kta ya kalit kawan jong ki briu ki jongki ki balik sakni ki lain opar Assam na kata kadau kani ki jing penkre jong ka sorkar kolong ban nadu ka sitarik pat ubenai Agost ngin sasdang biang ya kene ka entry points ngin saple biang ya kene ka entry points but kan sayat be yarenti kumbangila penbej na kaliang jong ka sorkar tenga kerpat ya ki pajba no sok snong jong ka jela ka jongi bakin sngo ba ban ya trelang bat kani karai ka ban nakaliang ka sorkar ngisim na ka benta bangin yo ya ka jing syong suk ka jing syong sngan bat ru kham tam ha kani ka tmaba kemi yakun bat uneu COVID-19 bangila ban job kumba ngiju ye trelang hakini kipor ke balalej no baro.